Kumne ka pasdang jongka jishakri jongi ka janmet saisin kum ka jing sing samla ni soban aingu ai blei boda ka jing bat ka jing isnai ju na pala ingi bangila pelong kumne kumangilong bat saisin yo un petang ban pelong yini jing shakri online lengba ka YouTube channel jongka jing sing samla bat ka program ka ba jing sing samla kal ban bai ka janmet kum ta ka sing festival kumta ko pasdang jongka sing festival ka janmet ko menta kumka jing sing samla bang presbyterian nongjri ni priang sabha phi baro kiba page bat khmi yaga jishikri jingi hagane ka janmet lengba ka YouTube channel ni priang sabha ru hagane ka por ye festival conductor jongi Mr. V Majau bat ye phi ki nangshimanta baro kiba don ban ai yagi khubor jongka gospel lengba jingi sur jingroi hagane ke janmet ke pamenta bat ngi skam baga jing plat jing phi ka por ka bakodor kan long jing kerkhu lang ngi baro hagane ke janmet hasua bang ya shaprang ya jing shakri hagane ke janmet ko menta ngin shakor na tin ke jing blai na ka kitab ke jing Isaiah ka ba khatar na ka khot ka basan bat kine ki kentin hagane ke benta khot yangi kumne torwai yo try namar ulale ya ki ki bhatam to penbana ya kane haga kendau baro tong ni dwai ublei kupa jing babnangi wan hanjan jing blai sesin pat akne ke janmet ni aingu em blai bamel sha sampai ni mel pla ki jat ki bathai bat ki batlat ki jungi bangin wan sesin pat ban kiu akne ke jing bagan tang ki jung blai ban yo banta ban shakri bat ban mane me bat ban crowd e kerteng ki jung me ka trai de ki sur jirwai akne ke janmet ko banta ngidwai ablai ya ke jingalam ke jume dengba jungane ke janmet ko kontrak upa ngidon ke jinget paki ke paru ke troy ke ban sependa pakne ke por kinlong ablai om de ke jing start ke jinge ke bru hari ai kinlong de ke jingalam ke jung ban sim bu jume ni buti ablai ya ke ning sim banta baro akhir ke janmet hoi festival conductor kumju akhir ke por ban selam ya ke sing festival ngidwai me seven ai ki ya ke jing start ke jume bat khamtam ke troy bakila ban phlaru ek khubor gospel ke sur jingwai nadu kitrai ke nod bat kam sim ke jingki simti ablay ke ka por ke bangidon ke janmet ni buti hagi santi ke dan por ke jume sngauru ek jing ke pat jing ke shakri nong pop hakar teng jim jisu ni duai ni pani kine bara amen ene ke por ngasaban khos ni Mr. V Majau iblong e festival conductor ba in sabab simti ke por ban peniai ya ke sing festival hagi ke janmet Tuan gisgovan aingu yo blai sesin pat lengba jong ka janmet ba lengba jong ka online service jong ka jingsang samla nglion pelong ye ka sing festival ting ka sing festival ka ba ngiju tip ba nagapor ka por ngliju penlong lengba jong jingsang samla jongi ten ka janmet ru gidon niki item ki ban plai ka kobor ka tin jong blai lengba kisur jingrai di Singapore benar-benar ini keteng jangki nang simanta nang janmet ngidon ya ka solo na i Mrs. Belamon lang seliang ka solo ka baar na i Mighty Rang Baswa lapang ka duet na i Miss Bansara nang se bat i Miss Happy Grace lapang ka duet na i Miss Merlisha nang Rom bat i Miss Balashida Kharpan bat kaduet na i Mr. Francis John Majau bat i Mr. Guiding Star Mali to showing in your snow ya lightly jingirwai berpang na duet na i Mr. Francis John Majau bat Guiding Star Mali bat ka way kaduet na i Mrs. Merilisha Nongrum bat i Miss Balashida Kharpan bat man penbut ya kata ka solo na i Mrs. Belamon Seliang ini ya ruai syak way ke jingruai na kot jingruai ke nomor jingruai ke ba arspa kendai punyo men sim jonga to pen kentang sei ka beman par atrai jinglong kut ga poneng ha ka do lut pa laswai bansa koma
sha thung ki ten rai jing long riu play sha po kamen sim chong i ten rai ba yêu bi ru shi sham ka jing long chong me hi kum ki sen tu pa i ten nat long ki kam jing im cha nai ban ya selong kum ka ngam ka jing hun play kam kor shi shan ka jing in ya ki pai la kon birthday spa pa shi shan spa pa shi shan long ban chong ju long ban me a pa sho ya nga ki er yom a pa shle pa ben ki a ki lum a pa kendo nga la thai ba hang ne tum a pan sko a pan sko tu ya ka jing long kui klem po Atrai melong ublay ubak raw portam Shaka jing pen im yang me yala Om don chu ha birthday bala banya nu jor kerteng jong me atrai kalong kaba kordon Jisu melong ulok ba shisha unong yaram akashitom shipa meneng bat birthday kirwai kiyaro melong badai ho kaburom banyo Hambangi ju berkhan jing it pula jong me Hading na mishaya namar ki pop jongi jing jenjar bat jing pan hakli kapan siat sya ban im nong pop kum ngi atrai me kloi ban sya kan ba jing im dang sa hang ne hasla birthday ki jing pangki ba pun ja ngi hap
lei lei Giêsu melong ulong ba shisha unong yarap hakashitom shipa Neng bat pertei kirwai kiaro melong badai ho kaburam banyo Jisu melong ulong bashisha
cha bơ thầy đi quan lòng priêu kỳ tranh nhà lệ buồn trái đi hát ban ma cắt cha ba phai tăng kỳ chính sniu ban bên kêu lon nhà nghi kỳ áp thang kỳ tranh tân chùa bắt kỳ sang khảo bia sao đông trong nghi kỳ tháp sơ bia chính em trong nghi kỳ bấn tha mi là đã nghiêm bấn klein paya là đi để tăng đã bor là trong u play ba la ban cơ shan chính em trong nghi gum ki Christian you play ban mani ben schlur bat ben klein paya la di kat badang sa ching em ha birthday la ching em ben klein dang ha u play ki bor ching dom bat bor bom man da bor u play ban tur ken ju shlan day tang da bor la jong u play ba la ban ker shan jing em jong yi gum ki Christian you play ban mani ben schlur bat ben klein paya la di ben schlur bat ben klein ya la di tang ha u try lạt ba ching em trong nghi năng ni na bơ thay cam quay để tăng đa bor la trong u play ba la ban cơ shan ching em trong nghi gum ki Christian you play ban mani ben schlur bat ben klein paya la di oh ben schlur bat ben klein paya la di Terus isin pat ngi sngu man ai ngu yo blay lang ba jong ne kapor bangli yo igni jingir wai kerpang lang ba ngi proxam na jongi ngi yo sngu wi ka duet na i Mr. Francis John Majau ba i guiding star mali ka jingir wai ka bakran ka boong ujisu ulong ulok ba shisha mar kum juru ngi yo sngu wi ka duet na i Mrs. Mary Loshan ng room ba i Miss Balasida Karpan ka jingir wai ka bakran manoban pelan mar kum juru ya ka solo na i Mrs. Balamon lang seliang jingruai ke bakren penslur bat penklan bahai la de ngai ko lagi kini barok greng simenta ya kini lightly ki item lang ba jong ka janmet ke bla apply ku bor jong ublei lang ba jong kini ki sur jingruai jong ki ublei no kat bat pi lang ba ki por basa barok jong ka jing im jong pi tunang penon kam ya ka sap ka ba ublei u ai phi tementa pat suamin yo sngo ya saat lagi jingruai bakerpang kawai keduet na i Miss Bansara nongse bat i Miss Happy Grace lapang bat adin ngata penbot ya ka solo na i Mr.
mighty rang baswala pang ini ruai syakwe gejing ruai nakana marjin ruai basis pa uwei halinga tang kerpat di prok samnar kin sungguh hawan sekmat mansyim ila kejong ke benta aku hobi tuan aku benta kentil nam ya to ya kahakat santi aga singkai na hallelujah
ngâu a ta tiên là tập lụt hàng nghi kỳ biểu minh ta Gon unong bên kia Gon unong nhà đa Gon chú thâu ya kỳ trình đu na Wan cha u Giêsu Piki ba thai và ki ba kia Ga trình kiệt Un pen jam ya pi Wan cha u Giêsu Un pen khôi thao thân mai Ya trình im Trong pi Chữ ta là bị đón chính bằng đi chính sĩ tôm và bờ thay cầm na chu bàn nhà ra là sơ nghèo trình nhập pi ha ban nhà quạt cruise line quạt tiếng là đã peace ngâu cùng bàn ran nọ xa điên kính màu văn pe chua xa u Don unong pen kia Don unong ya da Bong ju thâu ya ki jing du na Wan cha u Giêsu Piki ba thai và ki ba kia Ga jing kiệt Un pen jam ya pi Wan cha u Giêsu Un pen khôi thao thân mai Ya jing im Trong pi Chữ ta Uba dala dihi uba lut Ya ki pop trong nghi Da ka jing jing sang trong u La pin kia ya nghi Uba dala dihi uba lut Ya ki pop trong nghi Da ka jing jing sang trong u La pin kia ya nghi Wan cha u Giêsu Piki ba thai và ki ba kia Ga jing kiệt Un pen jam ya pi Wan cha u Giêsu Un pen khôi thao thân mai Ya jing im Trong pi Chữ ta lên đi pilgrim đáp chi buồn kỳ jing e jing ten jo baharu ko kiwan Henry u try u don ringkan but u ya lam yanga try but scam yanga try snow jing ko janga na ma ga don kam yame ha ting jing yak lên ti ba e ya da trong
kum ngawan dem hajing duai bangan yo ban lej ban me shaying bneng pernah angan ya halan tiba day bangan yaro tang yame try ai bor yang try snow jingko jangan namar ngadon kami ame hapting jing yat len tiba yada yang da kapor jong me sakma ya ublay ngaklet ngayan hajing sopa dry snow jingko jonga namar ngadon kami hapting jing yat len tiba yada yang da kabor jong me hapting jing yat len tiba yada yang kapor jong me to sajisin pan ngisngau pan aingu yo blai lang ba jong ka janmen maliyo sngau ni jingrai bekerpang lang ba jong ni prok samna jongi ngli sngau keduet na I mis ban saranong se but I mis happy grace lapang ka jingrai bak ong one shau jisu ban ngli sngau ru ye ka jingrai bekerpang na ka solo na I mesar matirang waswala pang ka jingrai ka boong thrice ngau jingkhon thì ngay không lấy cái này prok samla jangi bikin sngau ha manang pinun kam jong sam ka ba ublei IAP nam ta crowd ka temran bor ka jong ublei te kum neng la poi sha bakot jong ka ne ka singing festival jong ni janmen ki saban aingu yo ublei pi baro prok samla ki ba don ni ka benta ban shimenta lang ba jong ni ka janmen mani penbit penbiang nam ta ban pelong ini ka singing festival jong ka ba job ha peneng jong ni ka janmen ka ba menta te nga por ngi saban ai ko ublei ya baro scam balang baju kan ka sing festival lang baju kan janmen kan long ka ibor but imen sem bangin sngam bin shashkor jing shak tin jong blai lang baju ni prok samla tin ka por gila poi sha ka bakut jong ka singing festival jong lang baju kan janmen haswa men IT ne ka benta ka basa baro jong ka jing shakri jingi sha I chairman pade ni jing seng ri shimanta lang jing rwai gi sa isin pat yang nomor jing rwai ka ba sauspa kanai bukandai ri shimanta lang jing rwai ka ba sauspa kanai bukandai Don kari bas goten nat hir ki baget ki yo ina jingai ba idang ap harutum ila thau ka ying hun bat utrai a jing hun shaponeng ngin sa shem ka jing hun shaponeng a jing hun shaponeng ngin sa shem ka jing hun shaponeng ki jing ken ut
ba pang ki riu play in your ri wai hai ka tai ka ri ka min sim ka nom kus lai ka la her ban so ken jai ha kli a jing hon sha boneng in sa shem ka jing hon sha boneng a jing hon sha boneng in sa shem ka jing hon sha boneng to ya ko mi sha ka ta ka ri in ya pe la inang ne ba chai in ya pam ka ler peng an yêu pi ka jing ker men u pam u la ai a jing hon sha boneng in sa shem ka jing hon sha boneng a jing hon sha boneng in sa shem ka jing hon sha boneng you nong pen im ba in it ba crow ka jing ngo in ya ai in ya ro ba sha len det ka jing ya pla thao ya u pen reu ka jing suk ban yom a jing hon sha boneng in sa shem ka jing hon sha boneng a jing hon sha boneng in sa shem ka jing hon sha boneng in sa shem ka jing hon sha boneng. Kejingu bat kejingi ro ngi ai shublei ubalai lam ngi lalu ke besang bat kumne bengin spen kutno ya ka sing festival hagre ke janmet ubalai unkerku ya ke jingo benta jingi bani syashkor ya ke kubor jangga gospel lang baji ke sur jirwai ai bikri kubor kini shongsa bat kini Christian ya ke jing im ke betlon bat ke bathai ke jingi sai sin ke por ni ai kublai ya i festival conductor jingi badi pigi prok samla baro ke beli shimenta ban ai yagi kubor jangga gospel lamba ke sur jirwai hagade ke janmit kamenta ya ai kublai ru pigi prok samla baro ke bidan benta ban pelong yak program jingi hagade ke janmit kumne kumbagalong to blai jong ke jingsuk undon kan ban ni kirkhulang gi baro ti kumne hagade ke por ngi provide no hagade ke jing shakri bat ke jing mane ke jing yublai hagade ke janmit kamenta ngasko haban khot itu san RMCM wa in polite hapring jingi de jing kerku bat panwai dengi duai nyai ngu pani mau blei ubada ke jingi snei ke jong ma penla ingi kum ki khun samla jong ka balang nagamta ban pen singau ye ka khubor ke jong ma lingba ki sur jingwai hakene ka por ka bamenta bangi skema trai bem kerku nagamta jingilang baro hoi naduki nang shimenta baro ki pendap ikene ke bentah ikene ke por ko trai hoi ye ki taru ki wedon bentalang ko trai lagi jongki yengi sem ke jongki hakene ke singing festival kumjuru nagamta ki to baro ki be pet ki be khimi ki bas ngapru ye kene ke sing festival lengba kene ke janmit ke bentah ban ngi da duai ablei magandalong ke jing kerku nagamta I wei pi wei barok lang hakene ke jing shakri ke bangi don ling bagini ke pol bat kumta kun rabi e ngi wan ru ya gaban bu ti khmat jong ma ba mede isnei mede
kerku yangi. Hagamon airu yangi ke jing ba ke ba phala ke jong mau blai kupa. Ke jing ai ke ba tap ke ba shlai ke ba Jesus Christ. Haringkat ke jing besai boru men sema khoi. Begini barok ke de shongsa ringkat lemban ni. Mentabat shadow ke ba bom jukut. Amen.